Rwdo Development Organization (Rwdo) henekasi kala IT ya ka Dorkhast ya Chief Executive Member ka KHADC ba Shembor lang renja da ka banjer haluar ki matching dawa banyada ya ki hok Trairi Tramulok bat ban kentiu ya ki kampen roy ha ki snong ki thau ka kenhun kala kerpa na ka benta ban kentiu ya ki jingtai hayau hahat ka jing penne pensa ba kamper king ha ka bayade bat ka kendo ka siap bat ki jing dan jing em maryang bat ban khang ya ka jing INOC ha ka bayade bat ka project lentirel na kaliang ka Rwdo kala dawaru ban pen kala kerteng ya ki caka sya ka KHASI bat kentu ya ka council ban khang ya ka jing shim caka da ka jela bat ki kenhun chimen UCEM ulakular ban kershanru ban yakren bat ka sarkar dan bat ki MP haluar ki mat bayade bat ki yau ki hat ha ki caka khapun Cinglong cingman chung kayo bordar ang tihat hai na marba kiyo kim datri kam syuk mentah tengi la wan bu kani petition syai ba in simkhya halo kani benta bat om dai tang kini kiyo ki badan hapo ka thain ponosla and raisha ki wepat ki benta ki bor insya ki wepat ki benta kari KHASI ki badan ki kiyo bordar ba nakaleng ka konsil kan simkhya ban wat kilat kelinti kumno ban penimbiang ya kini kiyo ki hat ki balong kum ka plengcha na ka benta tu ki paradok prasnam ki ba syong hakit hain bordar udolai ka jawai ilaka ba puraman kencing